sen hakawe kapor ladan uwe ukna ya une ukna lakha hakawe kishnong red une ukna uwan na kalong yilong sem kabaduk kabakerdu bha kia syong kia sawai ha iwe iyik trabaret kenang man kamno na kabai siu ha kabaka kemi berkupa kitre shitom ha man hep san yala ukun mala kasngi ukpa baka kemi kilet man trei hangkha kenang ban yo pendap ya ki junun kam hayeng hasam kitre shitom ha man kasngi kim khin shu wadi uslam kasngi ru kenang ban yo pha skul hila ukun kumbayo lam ki weide ki khna wala kilong ki baduk ru une ukhna ulale skul hashnong hi bad une ukhna uju senat ru hagikam shnalaj bonsen katba uwana skul uju persyang machna ya kita kibalan daki katok ne kitel ba udan ru kajing temu ba andau la dep jing pule ulai training hakum gine gijatkam katba nang mi kisnam hakaba une ukhna uladap ko makhat arsnam kakarta kapasusi kalong ba ukpa ju ul stom jur bad ula klat no klempoi perkhat katno kalong gajing susi ba kraw bandu no yala ujong kupa uba it kakmi papli kala hapan tre stom tang marwe bad hakawe kasngi kala ong yala khun ba kamla shu banapa skul une khun bapli ula susi andre umman se ban ino ka skul ju da ka jingbom ban se ban yarap no yala jong kakmi hakatre hakakta malak step ulki dangloy haswa basngi kan mi manle shlangkha ndrei hakawe kasngi ladan bawan ongi manwan traino hakawe kadukan karkhana furniture kumta bapli ula hab banle traino angta tang banyo yarap lem yala kakmi une ukhna ula trei hangta ban pen khoi ikimit kisuki bat kiwe ru kikam kiba uhap antrei une ukhna utrei hokil kakam bat uta utrai ba aikam yo uru iet ba shanya bhai namar uyoi ba ulong ubriu ubasmat bantrei yala kakam une ukhna ulane bun snem hangta bat une ukhna uju thu khana ru ha une utrai shaphanga kam ba ukwa bantrei haki kam manshnalaj hakapor ba udang de school hakawe kasngi une utrai ba aikam ya une ukhna kat bau dang shong disha hakawe kadukan ula pule kot khubor artat hangta kendet ulap penban ya kawe ka jingpu bena badun kawe ka company snai ki bolat hangne ula kenmau ba uta ukhna batrei bat ukwa ya kana kakam ula kwa ru banyarabi bat kumta ula mere wut syakata kajaka badon uta ukhna namar ba ukwa banyarabi bapli ulalap ya une ukhna ba udang pen khuyet ula ongi une ukhna kanok sep kala pen happy menta ya kawe kakam ka bapikwa hangta une ukhna ula lengo ula ong ke kata kenrat kato kakam ka bapikwa ken peit hangne hakot khubor ula kemen haduh kata-kata ula ong khublei kenrat ya ka jingklo jung phi ban yarap pentip lem yanga ula ong om lelei te selek jonno katu ka company te kakam jung pipat ngan ino kenrat ula ong kilet bet kata kakam ka bapikwa ya kane kakam ngalah tiphi manga hadin nangta ula let bantrei hangta ha company hangne ula snut tenat machnai ki bolat pergi hodar kumbau la persyang mensua mala kamit ula sedang berwat jingtep berwat benia delade ya kakam hakawe kasngi ula la menchna man penmi ya uwe hodar bat bolat baro delade hi ula kemen palat hangta ula let pen ha uta utra jung bat uni utra jung ula ben permane bat ula ongi bakini kijingchna jung phi kem trekam ru em hangta ula sothu ba ula syakantat ula ngeit no halade bat halaka jongka jingmut bat sutanat syu bandang tre hangta ula mut ban mi no hangta onda ula yolat chwe ukwa ban le ke lade bat ula mut basdang no daga company la jong
ula ong ha keeper lok jung u. Ndai keeper lok jung u kila ong yu u. Kumno phila ban le iya kane. Phimla ban ino iya ka kam menta ba pisdang thamai biang da ka jong na jong. Haba phimbat biang ka pisa khamtam ka jing pule ka jing nang start phidang duna bha. Kumno phinla ban le dalade. Handrai shung la pesnap iki Ngeit Halade ula rai bet ban sengno ialah ka jong ka kam. Kat barang ya kisnem ula dap alpu arsnem ka kerta ula shim ya ka rai bahe ula ino e ka kam ula rai ban seng dala ka jong ka kam kumba ula thumu kumta ula sedang shwa ban shna hala ying ula shna kartu kat ne ki bolat bat ula yo bandiru kartu kat ne hadin nang ta ula persyang manuat dukan ban yo penhe e ka kam ndai long le no e bapli baduk namar baki dukan bun syong kilong ki baram kane kala penkhanglat no ya u bat hakawi ka step habala mi kasngi ula mi pengat syabar ula syong perkhat kumno ngan kiu syaprang ban phai biang syakam haba ki jing khanglat kiwan kumta ula perkhat ban syupan no sywa da karam na kiwe tang ban yo im yo sengkam katuk ane por ondang le yo kamai ngan sasiu no Henry ka basusi e kalong baka kam jung u kam syam la liat setia hangta ula syam ila de ru ba ula saram hakiwe kumta syam kanran den no ula Ngeit Halade ba poi bet syakathong kendir ka kam phla kala jia klempoi perkhat ba kita ki bolat ki ba ula di menshua ki long ki babha haka ba ki briu kilawan ongi u ban shna hadu shispa tali ki bolat namar karukom shna jung u kalong ka babha haka ta kapor une bapli ula kenit thret ula kman hadu kata bar ula kerman scam baga ne kalat kala pli biang yu u ban penya jala kakam ka ba ukwa bar thumu nadu menshua kisngi ki benai kila nang yan ula imha hadu kata hangta ula rai ban seng no sendan daga company lada long kumu ru bat hadin ba ula sengi ka company jung u kala yat kam bha hadu kata haka baki nong tre jung u kila don daki spangut bat ka jing yo nong ru daki lak ayagi sisngi ula yo jing sok bat ula rispa bha bat ula poi syakathong ka ba thumu daga ba Ngeit Halade klem na kerteng dian no dalile ru em baro kala benong daga jing le ubriu ubom na don jing start bar ubom dan bisa ka ba baro habadon ga jing Ngeit Halade ka jing sedang ka ba keniat bar ka ba kulat hadin kan penkentiu ya ka kam jung pi syajro ka jing job kam syong e tang na rapidon jing start lani pibun ka pisa ndrei ka jing job ka de tamangi Ngeit Halade ba pidon ka jing thumu ban job hakam sim tikana pinsa job shisha ban poi syakathong ka ba pikwa Ngeit Halade wat kanran din no ya ka e ka ba pitmu wala bun ki jing khanglat wat bot tenang yi kiwe ane wat nge yi kiwe re Ngeit Halade hi yarap yi kiwe ru bakin kiu syaprang bat ap tang ka wika kampla kan pen kala bat pen pernai ya ka jing imlumpi baro serta